Shukor nakashlem jong unong san Hima. Ka Pakistan kalakam bakamdan jingade ban ka Jingthombor ha Pahalgam Jammu and Kashmir ong u Defence Minister ka Pakistan u Khawaja Asif mentakasngi. U Asif ubedi unong yalam barang ba jong ka Seng Senshar ka PMLN bat unong yarap bajan jong Menteri rang ba adu ka Pakistan u Shehbaz Sharif ula kenno bagi Jingthombor ha Jammu and Kashmir kidai halor ka Jingpyrshah Sorkar bat kidai Jingthombor nalayang habo ka Union Territory. Ketenat kambari jong ke Pakistan kalau penmi ke jing penbena ke penpau ke jing sngok ya halor ke jing tu no ke mensim brio ke jing Jingthombor hendai ke khlem kam ke ni dei ke kamle no ne ban pendram nya ka ke Pakistan kamdan jing dei bat kani baro ke dei ke Jingthombor na la ying hi kidon ke jing khi ke jila ba pher ban persha ke Sorkar India om tang ka wei om ar hendai de ki phautadi ke jila na do Nagaland do Kashmir ke jila Shathi ha Chhattisgarh ha Manipur Hakini ki jaka baro kidon ki jinga ki Sorkar long Wasif ulakan tho shu baka Islamabad kelabu ya ki sakhi haki babuan ki khap dar baka no baka India ka don benta hak baka Kersha ni ki jing pen kulmar hapo ka Pakistan ka jinga dei hapadeng ka India ban ka Pakistan kala nang senjor na do baka New Delhi kala weng no ya ka kerdan baka pang jong ka Jammu and Kashmir ha unailar aja khat khandai bat phya ya ka jilla shaki artali ki Union Territories